U National Security Advisor u Ajit Doval u la ban jur ba ka India kan ïa bteng ha ka ban ïatrei lang ban ïakhun pyrshah halor ka jingpyndonkam bakla ïa ki jingtip bad ki lad pynïasoh technology da ki lyngdoh bad runar ban khang lad ïa ka jingbei tyngka sha ki. Ka jingthep kyrteng jong ka kylla kaba saw sha ka election Lok Sabha ka la kut noh mynta ka sngi. Ki jingpynkhreh ki la ïaid shait shait na ka bynta ka kylla kaba ar sha ka election Lok Sabha, ka jingthep vote ha kaba ïadei bad kane ka long lashai ka sngi, 26 tarik u Ïaïong. U Shongknor ka Rajya Sabha u Jagdeep Dhankhar hynne ka sngi u la pynthiah smai ïa ki dkhot ba shah jied jong ka Rajya Sabha ha Parliament. Ka Election Commission of India ka la shim khia halor ka jingkynnoh pynkheiñ kyndon Model Code of Conduct da u nongïalam rangbah ka BJP Narendra Modi bad ka nongïalam ka Congress Rahul Gandhi.